Tengi dan aku maju menta I Miss Marilyn Hadam I berde I silver director jungi I ni leader jungi na po Meghalaya Shillong te Miss ki syukwa ban clear pi ek experience of pi ka ba piwan hang ni apo Jaipur but kai ki jinglap jong pi moy kene ka my recharge Ayurveda ka ba piwan hang ni oi ha ko banokong ni ya snau ban ong banga ai kuble ya kinong helam jongi pana Shillong ngaso kuan sibul banga layo kene ka lat ban visit ya kan ka office yang kemarin kan hadu hang de ha ko Jaipur kalau ngajing kerku ko bakraw ni agi yo sibon ki ba thamai karena ka bangi le nyakan ne oi ni layo I de lagi jong khmat ya ka ingkri kam jong ka office par kum juro ngi layo ban le pet de lagi jong khmat ya ki ba don ko Jaipur belong ke jengker ku yang ni par kum ru belong ke jimentoi abang itre ya kan ka mai richard kalau ka ai mesti yang ni binang bangi na kampai ha shu par kum juro ide lagi jong khmat ba MD jong i long breu ba bahasa syau breu ba spoon syau lo ula yalam yang ni sagi jaga joker apa Jaipur dengan ai kuble ya isa ro wala dai dan suang de ban ni ro de kuble sibon ni isa atum jur ya isa setan pada national trainer jongi mai ro ila support bahayang ni nadu bangila wan but ila lead syau yang ida duna effort but la don lang bangi hadu mendin gasni bangi lek yang lam yang ni ban lek pe chipun ki lengba kajing kai jong i yang ni te kai ki jing ko jong wa jong pi mes na pi la le phai nang ne nga na ka liang jong nga wan phai nang ne ba ngam trish tam ngan trish de su banang re kham ha su ha kan ne ga marishat khanang ba kata ka jing angnut ban ka jing angnut jong nga ban ka jing angnut jong isa jong ni ru ngan penurlong yake te kai ka mesi evident ban ong nam ta ki brio ki ba im ha po jowai ma Giant Hills ka message ka banga ngan ai sagi we ki para lo ki bala join ha ka mari chat bar ki pempat join ro ma tepat ki ban snow bah ban sim ye kan kan lat ka bu ban join ha ka mari chat bar ye gitu ki bala join ro ba kenang trei bah susu makin yo saya kata ka jing mentoy dan lagi mat dan lagi jong hikmat kin syam lakin yo ya kita jing mentoy ba ya gitu ki bom join ro ma bu ka jing kuman ong ka jing kerpa di bagi snow bah ban join no sedang no akan nega mari chat ban long ka jing mentoy yaki yala de ban om tang yaki re ya kalau we ka jong ikon di jong ile ne ki para sunong para thau jong ne te khuble shibon me se kini ki kinten jong phi khuble shi hajar mo